Ai ko blai pisi sen ki prab ngai ki bahajan bat ki basa cengai haga kerteng bat theng tam jong trai jisu haga bangyo pat yang negala sa sen ban ai khubar ling ba jong nega voice message bakal long ka jingker khu bat ka jing ai men sem nam ta jong phi bar khat ki prab ngai ai ko blai ru nam ta ki pastor ki blai ibet ban ai yang negala sa sen pat ban pensawa yang nega khubar lembaga nega voice message ban ngai bo trai nyo ban ker khu yaga yega sam jong phi I khon ki jong phi bat iga ministry jong phi borak huai te haga nega si haswa begin yo so iga khubar ka jong blai tu ni phai swa haga jing duai try long blood ker khu yaga ker teng ba khoj ka jamat try haga nega si Ngawan ban ai ngo try begin ang la pat sa sen ban pensau yaga kten jama lingba jong nega voice message ko try pada preng sibon ki banai ki ba yimla so try ban ikendo lang rai ko try ngaliyo iki jing sekri ba pair lingba sekri jama lingba jong nega voice message ko try ba ngadwai ro ko try ba me mi ban ker khuru try ka singi yaga kten jama try kan long kan ban ai men sem kan long ka ban kan teu yaga jingeh ka ban kan teu yaga jingeh jong ki bat me ko try ba da blai ngadwai ba me mi ban ker khu yaga wei pai ka long yeng ko try jong pra mai ki bi so yaga nega khubor yaga nega singi try bo men sem ba khoj jama try unyo ban yai lai loj o men sem ba khoj jama try unyo ban senshare ka yeng ka sam jong ki yaga jingem jong ki bat khamta ma try bikin nang roi so haga jingeh jong ki bat me ko try Nyai ngok nyai ko brom semai ko try haga nega singi haga kerteng jong jisu ngodwai amen pra banget beet ngi em haga nega singi ki ba hadu kata-kata haga ba jing setting bat ka jing do jing kerman ka sensar wat haga long yeng kristan ro habang ayat serum seneng ki breu ki babon ki ekran baik tangi naga jingja sepang jong naga khlam bat dan sibon bahagi bapen pau sepang ke jing do jingkerman bat khamtam ka mensem jong jing septing kayo ban sensar ha ka wei pogai ka long yeng jong ki breu bat wat ha ka long yeng jong ki kristan ro ha ga naga singi ha ba ga naga khlam kayo ban sensar ka naga khlam kayo ban ne wat hado kini kisingi ki bomenta baik kalau pensep tengi ki breu hado kata-kata kanir kala jaru ya wayus em juda ubaga jing septeng bat ke jingdo jingkerman kala sensyari u ba utaus em udai u Jehoshaphat wenigis em juda anda habau layo so sepang begin nongson kiwan banyele yu uladap daga jing setting haga jing em gojong but the subject kebangan ai haga nega singi kalong kumno ngin le haba ka jing setting but ka jing do jing kerman kawan hangi ngan ong biang kumno ngin le haba ka jing setting but ka jing do jing kerman kawan hangi Kabala pensau long rem naga ketenu blai kabangila ban sem naga kitab Ar Chronicles kalanong gab ar pau katakhat baningkong hado lai pau ka kitab Chronicle kadan ar tali ki benta ka Chronicle ka baningkong ka kran spang ka story ka jong u Adam hado jong David Nanta ka Chronicle ka baar ka keranya ka por nado ka por dong Solomon hado ka jingsya ring merau balong bay unong tho dong nag kitab ila starai bodo Ezra baula tho eka na Jerusalem kumba sanspa laipo BCAA
Badai hagan ekapor ba usem Jehoshaphat ulasan syar ya kari Juda barak kawai udah usem bakrau ulasan syar ya ke Southern Kingdom kabalong ke Juda ulang usem baru blay ba ubasepting yo blay banin lujor bat kiway kisem kibalalek haswa jawu bat ha ke jingsan syar jawu long ba ulaay ko hukum baya ke ri Juda barak kawai nado nasar syado nong kendong ulabo deki lengdo deki priest ban lek ban ai jihikai yang ketin ke jong blai bat kadan ke Bible ke bakrau hagra kapor hagri Juda namar baki breu kitep yo blai bat kidan ke onot ban septing yo try haga jing em joki bat kapor do jing sensar jong o long bagi nongson jong u ki balong kinang aman kinang mawap bat kilom ser kilawan yelek persya yu bat kilapoi ha ke border jong ke hima Juda ke balong ke NGD bat bau Jehoshaphat ulay so ya kene ulay septing hado bomdan pertaiso namar usoto begini ginong sun jo kelai combine baro lightly kisnong kiri ba ulah soto daladehi unumla banyak kon persya dalai leru em yikine kinong sun ke jong bar hakum kata kepor hakum kata kepor ke bomu udan apa yang jo jing setting ngini pet kumno bau neus em Jehoshaphat ulale kebeningkong keba ke bau neus em Jehoshaphat ule kadai ulawat ya ke jingdon rengkat jong utrai ulawat ya ke jingdon rengkat jong utrai hakum kata kepor long ba hakane hakum kane kepor Jehoshaphat ulapan bana ya ke jing dua isyak jingit ya ke ri Juda barak kawai ba ulakhat nado ubaret hado ubakrau tam ban pelot ya ke por ha ke jing dua isyak jingit bat ini pet ke ai ke bau Jehoshaphat ule kat kum ke ketin ke jauh blai lari pule nak dekat ke ba lai ba ke basrau kaong kum ne bau Jehoshaphat ule septing bau la IT lade ban wah yo try bau la pen bana ya ke jing dua isyak jingit ha ke Juda barak bat ki Juda kilai lumlang bat kilai wat ya ke jirap no try nak isnong Juda barak kan kilawan ban wat ya try kata kedai ke ai ke beningkong ke bau Jehoshaphat ulale hapdeng jo ke jingeh ke bakrau ke bomdan lat ke bomdan jingker mensho long bau Jehoshaphat ulawat ya ke jingdon rengkat ke jong try namaru soto balam dah ke jingdon rengkat ke jong try ke long ha ke jingem jo bat ha ke ri Juda barak kawai unumla dalile ruem ban job ikini ki nongson ke jong bat hang ni ngi bau Jehoshaphat utrang usliang bat uwat ya ke jingdon rengkat jong blai namaru soto daladehi umla banyele ikini ki nongson jong lemda blai udan rengkat hakini ki sngiru ngi baga ding setting bat ke jingdo jingkerman kesensyar haga pertai kumbrong ipi na do mene bat ha ke jing kristan ro namarkat sa bangi pai ki jing sudah ki jing pang ki jing kerdo ki kam ki jam ke puli putih kam biang syo kelet kawan ru kam biang syo tingin le tungin le kumu Jehoshaphat ulapan kan mau yau blai kerkhot ke bakhandai ko ong kumne
Lara ka besneu kawan hangi. Ka wat lam. Ka jing bisar. Lane ka khlam. Lane ka nem sneu. Ngin yang akhmat ka ne ka yeng. Bat akhmat jome. Bat ngin pertahame. Haga jing lener. Haga jing janjar jongi. Te men skau. Bat men penem. Hakum kata kapor. Ujeh ulapan kan mau yo try. Ba habangiwan akhmat jong try. Utray wang ngan sngau. Hoi war hapdeng jong ne ka khlam. Hapdeng jong ki jingeh ki bama PSM. Ngakwa ba noi fi ki pra bengai. Le kumbau Josephat ule. Uklamwat jirap nangno ram. Herai uwat ningkong ya ka jingdor rekat ka jong try. Josephat uwat ya ka khmat ublay. Bat hadien ba uwat ya ka khmat jong ublay. Sa sisen pat uyok sngau ya ka jingdor rekat ka jong try. Uyok sngau pat ya ka bor ka jong ublay. Bat ka jing hapdeng ka lek. Ka jing knyok ka lek. Namar ba uyok sngau pat sa sisen ya ka jingdor rekat ka jong try. Haga jing em ka jong u. Ban ngakwa ban bo ka jing kali fi ka ni sngi. Hado phi wat na em ya ka jing dor kat jong blai. Happy. Habo phi kan do ya ka jing haga jing em. Bat haga yeng ka sam jong phi. La da pimpat wat sedang no ban wat ya ka. Jing dor kat jong try. Haga jing em jong phi. Om dai ta ka por ka ba Herai haga por baro. Namar dan sibon ki breu ki wat yo try. Dai tanga ka por bagi kendo i ki jing Herai haga por ki besuk ka por ba kemen. Teng ngim sim wat yo try. Ban ngakwa ban ong ru ifi ki pra bengai. Haba fi kendo i ki jing haba kendo i ki jile, haba kendo i ki jing pang. Haba fi kendo i ki jing jenjar haga jing jo fi. Ngakwa ban oi fi kabening kong kadan kam yu fi ban le kum usim Josephat ban wat ya ka khmat bat ya ka presence ka jong play ha ka jing em ka jong fi bat dai hang ta phi nyok slow ka bor dai hang ta phi nyok slow pat ya ka jing dor kat ka jong try ka ban pen shak bor fi ba phila ban yang pat na ka to ka jing hapdeng ba phila ban yang pat na ka to ka jing do jing kerman ka jong fi Kata dai ka beningkong ka bo Josephat ulale habawi kendo igini ki jing ha ka jing em ka jong o. Ka benta ka baar pat ka bo Josephat ulale. Hadien boleh kendo igini ki jing Long ba hapdeng jong kata ka jing duai ka ba maki ka lay pelot ban wat ya ka khmat ka jong try. Long ba kabaar kadai boleh yo snow ya ka sur ka jong ublay. Boleh yo snow ya ka sur ka jong ublay. Long kat bau Josephat bat ki pat ba Juda. Kidang don ha ka jing duai sya jinget. Lawan u men sem ublay. Haway u levi u bekerteng u jehsel. Ulay asaw ya ka ka bau blay uong ya u. Bat tu ini pulay na kadakhat ka ba khatsaw ba khatsan uong gumne. Tehaw Jesel ukon jong Sekaria, ukon jong Benaya, ukon jong Jel, ukon jong Mathania, ukenja Levi, nagi kon serang jong asap lawan mensem utrai hapdeng ke jing senglang bau laong tu sa skor phi ke Juda baro bat phi ke basong ha Jerusalem bat mame usem Josephat kumle wang utrai ha phi wat hapdeng lemne wat khau namaru neu pat ba bakhraw namar ka thma gamlong ka jong phi herai ka jong ublay Katma gamlong ka jong phi. Haray ka jong ublay.
Hadian bau Jehoshaphat ulai yok so yang ke kentien. Bat ki pai ba Juda. Yang ke sur ke jong blai. Long kalau weng no ya ke jing syap ting. Ke jing do mensem, bat ke jing do jing kermen. Na ke jing em ke jong ki. Ban kwa ban ong phiru ki para bengek barok. Bakano kano. Kasur ke bopen syapting, ke bopenduk jingkerman, ke bopenduk mensem, kamdai kasur no blai. Herai kadai, naki waipat ki bor. Ngidan kam ban yok so, ya kasur ublai, ayu ukuran mentah. Dai kene kasur, ke bopelong yus em Jehoshaphat ban yeng, ban lek, yalek persya ikin nong sun jong u. Namar ulai yok so, ya ke sur blai baga thma kamlong ke jong u herai kedai ke jong blai tinga kwa banoi fi ki prabet hagari sngi ngidan kam berobor ban yo snow ya ke sur ke jong trai bat ban yo snow ya ke sur ke jong trai ngidan kam ban pelut ya ke por jengi ha ke jing duai ban wat ya ke khmat jong trai ya ke present ke jong trai bara bang yo so ya ke sur ke jong trai dei hang ta kan pensek bor fi dei hang ta kan weng no e jing sap ting dei hang ta kan weng no e jing do jing kerman dei hang ta kan weng no ye ke jing pisa men sem ke jong phi baro namar ka sur ke jong trai barwar kalong mar persya e ke sur ke buan no setan ke sur jong setan ke penduk jing kerman ke penduk men sem herai ke sur ke jong blai ka ai mensem ka ai jingkerman ka ai ke jing slur habang yo so ya ke sur ke jong trai ban ga kwa ban oi fi ki pra bengai akan ke si ke sur ke kumno fi yo so ha ke jing em jong fi bon sering yo so bai tangi ke sur ke buan nabar yo so bai ke sur ke buan naki wei pat ki jai sur ki bapen syapting, ki bapen ma, ki bapen smek, ki bapen syapting, ki bapen do jingkerman. Hereng aku abang nang fi. Duai wat ya khmat jong trai. Bar ba ka jing syapting kawan ha ka jing em jong fi. Kata kamdai ka sur no blai. Bang aku abang nang fi, ka sur no blai, ka weng no igi jing syapting baro na ka jing em ka jong fi. Jehoshaphat hadian bu yok soi ke sur ke jong blai long ulai yeng bat ulai wer ya ki sipai jong u ya ki pai ba Juda bara ban yeng joi ban lek yele ya ke thma wat lagi ni ke nongson jong ki krau hado kata hari u yeng joi ban lek ban yele ya ke thma namar utep ba ke tin jong blai ka long ke besisa bat kene ke thma kam dei ke jong u herai ke dei ke jong blai haleluya barga kwa baroi firu ko ki pra bengai ke thma ke ba phi kando ha ke jing em jong phi kam dei ke thma ke jong phi herai it ke jing ele jong phi bar khat ki jing e ki jing tanjo ki jing pang ki jing stom ke ba phi kando ha ke jing em jong phi it ho try bar ha bo try yo benta bo try yo kanti kata kwa baroi phi katma kam dei ke jong phi ke dei ke jong trai senya au trai pai chou trai bat phini i bo trai un so ye ke problem ke ba phi kando dei ha ba phi so ya ka sur ke jong blai ka benta ke balai pat ini pet akade ke si kumno bos em Jehoshaphat ule habo ikendo ini ki jing e ha ka jing em ga jong ka balai ga dai hadien bos em Jehoshaphat ule yo so ya ka sur ka jong blai ka bo ang ka thma kam dei ka jong phi rei ka di ka jonga bara bo Jehoshaphat yo so ya ka sur ka jong blai long bo la ko ngo ya ka tin u blai ka benta ka balai ka bo Jehoshaphat ule ka dai bo uko ngo ya ka tin ka jong blai
Uko ngo ya ga sur ga jong blai. Ini play bat ngan ga khat ga ba arphau. Kai ga bos em Josephat ule. Bat kila khe dang step la chai. Bat kila lek mi shaka cloud tekawa. Te kat ba ki dang lek. Josephat ula yang bau laong. To so yang ko Juda bat pi kinong Jerusalem. To nget hau try u blay jong pi. Kumta on pen scam ya pi. To nget ye kinong yo tho lupa jong u. Kumta pen man bah. Kata gadai ke ai bau Josephat ule. Long ba ka balai ka bau Josephat ule le hadin bau yo so ya ka sur ka jong blay. Ula ong ula ko ngo ya ka ktin ka jong blay. Ula ko ngo ya ka sur ka jong blay. Bara bau ko ngo ya ka sur ka jong blay. Long bau blay uai ha uru ya ka strategi ka bathamai. Kiwai kis em ki balayat hashwa jo. Kiwai kis em ki balalek no hashwa jo. Long ba man baki akan do thma. Ki penyat so ada kisipai nakmat. Henry hadin bau Joseph al yo slowe ka sor ka jo blai. Uko ngo ya ka ktin ka jo blai, uko ngo ya ka sor jo blai. U blai ai u ya ka strategi ka bathamai. Bat kata ka strategi ka bathamai ka dai ba u Josephat upen pair na ki wei pat kis em. Long ba habdin bo Josephat u ko ngo ban lek yele e ka thma. U khlam penyat ye ki sipai jong na khmat. Hare u penyat daga praise and worship na khmat. Hallelujah. Kata dai ge bo Josephat ule. U yo ya strategi ka bathamai no blai. Ban ka kwa banoi firu ko ki pra bangai. Habangi ko ngo ya ka ktin ka jong blai. U blai un ai ngi de ki wei pat ki lenti. Un ai de ki wei pat ki kom jing so tho. Un ai de ka wei pat ka kom ka jing shai. Ha ka jing em ka jongi. Bat kai ka baca. Anda ki lapoi ha ka ta riklau. Kili i satang ki met yap sudah. Bat hagata ke sngi laong bakila ye lum. Ya ke jing lute. Om day tang si sngi arsi. Henry hadu lai sngi. Lenter kila lum. Ya kata ke spa. Ya kata ke jing lute. Na kita ki supai ki bala yap lupa. Bat kila wan lam ya ka syaka jud sapok ri juda. Balong bakila kerku ya utrai. Kaktin ublay ka ong. Baro kalong ka bala. Ha kita gi bangay. Baro kalong ka bala ha kita gi bangay. Bat ki bawat ya ka khamat ka jong ublay. Ban ka kwa banoy fi ka ka sngi ko ki pra bangay. Hapdeng jong gi jingeh ki ba phi kendo. Hapdeng jong gi jile ki ba phi shem. Hapdeng jong ke jing do jing kerman ke ba pi yat. Hapdeng jong ke jing pang jing stom ke ba pi dan. Ngakwa ban ong fi ka de sngi. Haba pi ko ngo ye ka ktin ke jong blai. Ngakwa ban ong fi u blai un ai ke jing job ye fi. Bat om dan ke bom la bo try. Baro kalong ke bala. Dei ha bangi pen ko ngo ye la de. Ye ka ai ke bo try ukuran sengi. Kaktin jong blai ka ong ba ka jing ko ngo ka kham kor. Ban ya ka jing kenya jong kilang soma. Ban nga kwa ban oi fi ka sngi ko ki pra bangai. Hato pi ko ngo na mo pi soi ka sur ka jong trai. Pi ko ngo na mi ka sur ka jong blai ba pi so. Ba ba pi so pi ko ngo. Utrai un ai pi de ka wei pat ka lenti ka batmai. Amen. Un ai de wei pat kelenti ke batmai. Un ai pi ke jingjop. Ka ba pi pat jumat mano. Lesi pi dana play jo ke jingpang utra un ai pi ke jingkhia. Lesi pi ya play jo ke jingkerdo utra un pendat ik jing dan kam jong pi.
Let's say pia apa yang juga jingeh utrai wengi kita ke jingeh. Let's say pia apa yang juga jing hapdeng utrai unai pi ya ka bor ke jing khan ya kum ka bor. Let's say pi kuslai ya ka lawai juga khon ki kti. Habai pi kok ngo ya ka ten jong utrai. Kan mau ki khon ki kti jong phiro kidan hapo ke jing peniat ke jong utrai. Us Jehoshaphat ulah kok ngo. Bara bau kok ngo long bakat ma uklam dan kam syuk banyale anau lopoi kata ke riklau long bagi sipai jong kita ki nongson bara hat kala kelan yap hamadan bara kai ke boleh kada Istanbul selik lombet yaki jingken show ki bala dan lupa hapo kata ke riklau ban ngaku abang firuk para pengat hane kesini kok ngo ya ke ai baka yo soi ke kling ke jong blai ka bening kong ke bau Jehoshaphat ule ke dai bau lawat ya ke jing darikat ke jong trai hapreng jong kini ke jing ka baar ke dai ule yo soi ya ke sur ke jong blai ka ba ai men sem ka bapun slur yo bat ka balai ke dai bau Jehoshaphat upen kok ngo ya lade ha ke kting ke jong trai But day kene kebuan rak ke jing job ya ke jing em ke jong u. Kumno pinle hapdeng ke jing ke pi kendo. Aku abang fi ke ngi le kumbau em Jehoshaphat ulale bat pin I ke kti ke khrau bor ke jong blai. Pin yo soi ke present ke jong blai. Pin yo soi ke sur ke jong blai. Bat ko ngo e ka. Bat utrai ulong rekat bat ke jing em jong pi. Badak ni kepor. Lada dan na penjok pi kendo igi jing Lada dan na penjok pi kendo igi jing do jing kerman. Lada dan na penjok pi dan na penjok jing pang. Lada dan na penjok pi dan na penjok jing hapdeng. Ngaku abang pi one how try. Ba utrai on ai ke jing job pi. Tong ini pendam ha ke jing duai. Try long blakir khu ke keten ke jamat wai ke kepor. Ngawan ban ai ngo atrai ba me mela ai ke jihi kai long bau sekri jamat trai us Jehoshaphat ko trai hapreng ke jihi kendo ke bam u ya kendo ko trai mela long ringkat bat u mela yalam yu ko trai bat trai mela weng ye ke jing ke bam u ya kendo hoj u yo men sem ko trai dei habu yo soi ke sur ke jame Dai habu wat ya ke jing darkat ke jama try. Dai habu ko ngo ya ke kten ke jama try uyo ya ke jing job. Bada ka dai ke siru ko try ngadwai. La dadan ki pra banget ki belayat ya ke ne ke jo kalenti. Ko try ka dai ke sing ngadwai ba memen ai bor ki ko try. Memen long ke bor jeng ki. Ai ki yo so ya me. Ai ki yo so ke jing darkat jama. Ai bikin ko ngo ya ke kten ke jama try. Namar memen long ke jing job nam ta ke jing em jeng ki ko try. Hoi ko try la ki dan ke jingpang ngadwai ke si ko try ba men wengi ke jingpang bara na ka met ke jiki try la da ke jing hapdeng ke lasan shar ke yeng ke sam jiki ngadwai ke si ko try men long ka bor jiki ko try weng no ke jing hapdeng ko try la ke do jingkerman ngadwai ba men weng ko try namar men long ke jingkerman jiki ko try ha ke jing em jiki ko try ba try ngadwai ba men ker khuru Iki yeng ke sam jaki ke long ki yeng ki basuk ki bakamen ko try. Hoi ko try ko momela ong ke tin jama try. Lada ka wat lam ko wan. Me mendan ringkat. Menum syak baga khlam kan wan. Menum syak baga jing denjar kan wan. Bad mela ong ru ko try. Ha bagi breu ke jama ki khat kerpat jame. Try mi ong ba menyo snow yaki. Bad ka ne ke singi ko try ngadwai. Ha bagi pra bangit ke jing ki try ki wan khmat jame ban wat ke khmat jame try. Kinyo asoi ke jingnar kat ke jama try. Bat kinyo ke jubab name ke try. Habaki wat ya ke khamat ke jama try. Nyai ngok nyai ke buram shame ke try. Ha ke kerteng jong Jisu ngadwai. Amen. Bat amen. Try kur khui fi ki pramai bara. Bat ai ba ke jingnar kat ke jong try. Kalong bat ke yeng ke sam jong pi. Bat ki khon ki kti jong pi. Bat ki bahiyeng sam jong pi bara. Nam ta ke buram ke jong blai. Amen.